Hatway jeng ing, kadai ka music video, kabaon sa production, ha kini kita yo banwan, ha kawai na ki YouTube channel, kabalaay kerteng, tuni mensong YouTube channel. Ya kani ka music video kabaladep banwan ringdur, nabun ki jaka hang ni hari kasi, baladep penbit penbiang lut na dong sadong, kasas tang ban pelaj bat ban bu ya katarik. Ban pelaj bat no ya kani ka music video. Ke parlok ngenyes ngap syah ndiat syah bengin ya cekmat. Tang ha jing pos ni hanga pi wan pa kum ha per eden arnut ngiyak mana bayit yang wan pen kusla misim jonga hatway jing shadem jonga to ai kikti jong pi menta hatway jing shirtang jing ngan yai senra Hatway jeng ing, kandai ka music video ka ba itnat bha. Bat kene kadai ka jing pentip cha pi baro ki parlok ki parjor, ki baju ij bat bras ngotenat ya ki jing ruai. Ha kane ka music video, kadai ka bala ruai hi da i Tony mensong. Kabalai ruai lang bat i Davinia Dekar. Bat ya kane ka music video la direct hi da iba Tony mensong. Ladep an penbit penbiang lut na dong sadong. Ha kabai day bat kane ka music video. Kasa stang hapi ki parlok. Ban up ya kapor. Kat hadu ban pelaj ya kane ka music video. Nganget bun nap deng jong pi ki parlok. Ba pila jupet ya ki video lane ya ki music video ki bala pelaj ha ka channel jong iba Tony mensong. Bat ladodon nap deng jong pi ki bom pat subscribe ya ka channel jong iba Tony mensong. Sngeu ba subscribe no lupa menta. Kenang ba ha katei katarik. Kaba iba Tony mensong in sa pelaj ya kane ka music video. Pinyo i marsen tab ya kane hapo channel. Katarik ba on sa pelaj ba ya kane ka music video. Kandai ha ka cutway tarik. Ubnai nai wing. Ya kaba ladap banwan ringdur na keleng ki jaka. Jong kane kari kasi. Bat ki jaka ki longru ki bai tenan. Bat ha kane ka music video. Ladon bentalang. Da shibun ki kun samla. Ha kabalayo ban ang. Da isamla don bok jana kum u aktor. Bat isamla simti hun marwen kum i aktres. Bat kibalaya don bentalang ban penbit penbiang ya kane ka music video. U samla ribar wel ksiar u balalong kum u kameraman. Lane unong ringdur ya kane ka video. Bat komposer Tony mensong. Editor ribar wel ksiar. Bat kiwi pat ki kun semla ki beladon benta hak ban penbit penbiang. Watla om semlala ban jer kerteng lut ya baro. Kajing kublai kalai ru syabaro ki kun semla ki belala ban don benta ha kane ka music video. Ban ngingej kamru ba kan long kajing hun bat kajing ihun ya kinong pej baro. Enda kilala ban yo i ya kane ka music video. Ha kate ka cutway tarik unai wing. Kaba on sa release ya kane ka music video ha ka por jan med. Kat banang mi kisngi om sem lapoi perkhat ba ka kam ak ya ki music video lane ki kam ak film kinlong ki kam na ka banta ki kun samla. Ki bala la ban pendep ya ki jing pule henry kim sem layo ka kam ka jam ka pabiang. Leng ba kini ki kam ak film lane ki kam ruai. Kilong kikam kibala wan pendap penbiang wat ya kiyeng kesem. Dekumta inay ap ya kapor. Ya kadai katarik ke balabu kublai sibun kublai si jarngu.